kata ka lawai ka basingan, ka lawai ka ba bit ka ba biang, ka ba pahu ka ba pahay, ka badon ye ki jingada nagamta ki longdin ki mandin ki jingi ngilale bun tli ki shno badagani ga singi ka bamantaru ngi bu odo lightly ki jaga ki bangi de ben lek ni wanang ni potong seng ang ni nang tangin lek sibit apo narwan bat ngin pendep ngin penkot hang tai apo la rembai ya ka jinglang ka jingi ngi plut por ngi tre shitom ngimyo tulok ngimyo ka bailek ka baiwan habang iwan kumni habang ilek keleng-keleng wemeli minister la ulek keleng-keleng uyo wat ka bailek baiwan uyo ya ke jingmentoy ka baka sorkar ka ayu ndai mangi kum ginong alam juga parti ngihap ban ya kondo ya dakata ka mensim ka batrang banwan ra ya ka jingkala ka baningkong hagi jimut ke jimperkhat jong ginong song snong hagani ka jela ka jingi kadon kam ningkong ka jimut ka jimperkhat bagan kala Tetena marga takadao ngi kwa ban wan shakani gasnong ban penshai balai ngi seng yagane ka party kabangi ai kerteng ka voice of the people party kadai ka kintian paring lading ibu aga kintian jongi kamot ka sur ka jo pat ba ka jing angnot ka jo pat ba ka jing trang ka jo pat ba bagan wan ra bakan wan no kata ka jingla hagani ka jela ka jingi haga yo ka kot haga puli ka dangli haga kot ka khia haga shong suk ka shong shngan ngila don kam bangin I ya ka jingkala khanang bang bangi kinong shong snong ngin yo kalat kalinti ka kamai ka kaji ka rep karyang kan im ka kamri jingri kan im ka ki kam ki bangi dei ban trei ban kta ki dei ban long ki ba pahu namar ka dei ka jela ka ba ublei ula kerhu shikadei te ka daw ka ba penong ini bangin seng ka dei kata ka bangi snotu ya ka sur ka jo pat ba keleng-keleng ubarit ubaria ngingi ngimyeng nam tagi hespa kathong ko ji kamdi ban pendruspa yo waile ni arngot kibriu ndoi kathong ko ji kalong ba ngin kintiu ya paro kinong song snong kibran hagani ga jela ka ji kathma ga ji kadai persha ya ga jingduk kathma ga ji kadai persha ya ga jing bamsa kathma ga ji kadai persha ya ga jing lebor ka jing le shiliang ladang akren kumta ngasmo lesi habang perkhat habang ay asmo ya ka jinglong ka jingman ka balong shagani ka ri ka jingi kamtam shani shapo gentles ni chi asmo ba bagi pat pa ting ting kimyo ya kata ka ay ka jing lai lut kimyo ya kata ka jing lai lut wat hadu ban jit ya kita ginong elam ni chi asmo ba ngamte hadu kan no kolong ka besisha tamba we boleh asmo ngatrai ka don ni ka jing shisha Pasi gentils ki patpa teng kimyo ban jit ya ka ka baki man daga man lai lu ka joki kadon ka rukam jit ka baka snong ka rai lupa leni hakik por ki ba mensualai yo snow baka ka politics ka election support gentils ka batang kindian mut ki brio ki batan ya ka bot upatpa umyo ban peran kami ka ho ni hak ban snow thu bangi im haga reason sharp pa ba la aipor yang nga ba dia pi kinong song snong kibla kot karta khat prasnem bangin jit hidalati ya uno ubreu bang ibet mono unong elam jonga usyakri uban aga jing syakri nga leni gono ka party kamdei bangin sha penbor ka an kam sha ban chu penbor yanu tingiru ngikwa bangin lechi ki pa ban pensyai ki pa ya kata ka bor ka baki kidon namar kani kam de recent shop don bor on railway briu habot lot boro kam de kata ngani ka recent shop pa ngide ban snutu mangidan ya ka bor ban penlong dong ilam ngidan ka bor ban bretno yu taru na kata ka bor ka bangila penkop yu kata ka di ka bor ka jong upat pa today halor kata ka nongrim kum ginong ilam juga seng isnutu ba ka bor kladengi bangin raikut bangin hapan seng ya kani ka seng pa sign perthai ka batmai halor ki nongrim ki baskem ngin leken ban terwa shu patpa lalu patpa usngo ya hap ya kata ka nongrim lalu patpa usngo ya hap ya kata ka jingi I jingai ka jingi on ai kin ka jingkershani maladu ai ka jingkershan amdei mga uban mentoy amdei uba dami uban mentoy amdei mangi ki bani ospa upatpa onyo ya ka jingmentoy lalu ai ka jingshania tinggal seng ya kani ka party
Hakatakan nongrim batkan nongrim ke meningkong kabangi kwa bani tho siki patba habangi seng ye ka party kalor halor ka nongrim jong ka sinshar ka khadar ka bakhoi klem ka sinshar ka khadar ka bakhoi phenumla ban community ka babha ya ka shnong ka thau ya ka imlang ka salang ya ka jela ya ka longbriu manbriu bat ya ki rimpe yin kijing nginumla ban yo ban community ka babha namar kata ka ban ningkong slotunat mene habang asngap ya ka jingkren jong ba dami wene ki nongilam ke jingi shagane ka dong ka thai labatai ya kata ka komret ka jungpi mapim jupenan kam dawai bat kai ka bami nanta ki pat ba ki wat ki maret ki jungpi dangador ka khamrem ru ki pat ba menta kim sania namar ki pat ba ki slotu balan ki bam yau marep u baklem ai dawai ki yo ya ka kot ka khia namar kata ro ki pe ya ka kot ka khia tiaba phim ai dawai kani ka maret jupi kani ka maret ka bakhoi ka bantei ki met ki jingi menta ka perthei start ka perthei ka ki briu ke le pe ya ka kot ka khia ki lastang ban yit ban wat ya ka jingbam ki batei ya ka jingbam ki balait na ka dawai ti nomor kata ka daw kata ka rep karyang ka jongpi kan im bat kan nang kershan ya ka jingim ka jongpi ti ka long kumju ni hapan snuthu namar balai la pin snuthu bakla ya ki patpa la bon teli ki snam ki ong baka politics ka bacha khalia bin nge chano ban la ban pen kho ya ka politics pisngap youtube arden chano lila ban pen kho ya ka politics ha ka politics te uksut bu angel uya lang te ki ong ngi ki pai ba ngim tip kita ka politics ngibut kadi ka kam ka bacha khalia kadi ka kam ka bacha bo kadi ka kam ka basniu namar kita ka daw ki briu ki ba khamba ki riu don buram lagi long kumi ki long kpal ini ki khon samla kim ju khammi isa khmat pane sim banta o sim jing ba pinyo ki riu ki ba be ki ba ba bagini kit ya ka kam ki nyami isa khmat ban terwa ya ladi namar balai ka don ka jing pen snotho bakla ndrengan ongi phi ngi ngem pdiang baga politics kade ka ba jakle nganga juang namar ni lastang ya ka clean politics campaign nadu usnam arjar sipo don ki ba oinga ini arden di ma las ngohok parat ima hana ban pen kho ya kata ka politics mong kam dei bang ngohok ndringa tip baka politics kade ka sandur ka jo play kam dei ka jing bu ka jo briu kam dei ka jing thau ka jo briu kade ka bu play ul sandur bakai kata ka politics kade ka sinshar ka khara kade ka bor ka bu play ul bu ban sinshar ye ki snong ki thau ye ki et ki hima bat yaki raj bat kumta ter ban sinshari ka jela ban sinshari ka ri bat kidong shibun ki bor agni ka perthei ki ba sinshar yaki nong shong shnong haji ta ki ri ki ba pher tingi ngim ong ba politics ka de ba jaklia namar bali ngitip baga de ka sandur ka jo play baga de ka sandur ka play lo po be bagan don ka ta ka bor ka ban pinya ka ban pintulun yiki kam ka ban pet ya ka shong sok ka shong san jo unong jong u briu polong ucing thau jong play kadai ka sandur ka jong play tengi ngim ngai bat ngim kwa bagi pat ba kin sha alam bagna ngangam priang da leli ru em yiki tu ba ong ba politics kadai ka bajakle de u briu ba pin jakle ya ka ta ka kam kadai ka kam ka ba play lo bu ka ba kentang kadai ka kam ka ba play bu nagam ta ka bit ka piang jong ginong shong shno ngasit ong ladapi ong ba uksut bu angel uya lang kata kadai ka jimut dur bit ka jubi ngangam ngai mong set artli ki masih dur hakajuk kasem lada kampra kasem pom ngani thong kum no uksut bu angel kila bani ya lang ka jing shai ka mla bani ai ba ka jing dum la ka jong ka jing shai la ka jong ka jing bah ba ka jing sniu ka mla bani ya ringkat en mar kata ba ngi kwa ban pen su thu api ki pat ba hagani ka snong kumju kum bangila lek keleng marang ba ka politics ka de ka sandur ka jong play kajat penriuk khasi mau kita ki live host em khat ar doloi habagi sinshar kim sinshar tang na ke jong jing start kita don kan niam garukom pipuli ko khubor menin menchisngi pinyo snow ya ke jing kren ke jong em jing hima khairim wang baka pomblang smith kadek kan niam ka jing le niam ka ba ai ngo ai dem yo play nong bu nong thau ka duai ka pirat bau play un kerku ya ka hima ya ki nong shong snong ya ki khon ki hajar ake lingkha ki risai ka trei ka kam ka jongki kadi ka kam ka ba kentang ka ba ki wat yo play kita ki nong sinshar ke jing apen snow meneng ali snow ngasu thu bang ni apo snong tong seng
lesi la kambun ladam dei baro ru lani la ban dei baro ru nganum la ban tip ki balalong kristan play priang ya ka jinget kristan ti kum ki kristan ru ngin hapan snow to shine bagani ka bor ka di ka sandur ka jongle lada pi pulina ka bible pinla pulina ka kitab exodus kalenong ka arpulai lada pi puli ka kitab deuteronomy kalenong ka khat riu ka khat ka khat khandai arpo hang tu pol hang tu ublei kamot bonong ublei umaham yekinong sinshar jonggi kon Israel lingbau Moses bodi unong itu lupa jongblei umaham yekinong sinshar jonggi kon Israel udah ublei umaham lingbau Moses wong kumno ka kitab Deuteronomy kalenong ka khat riu ka khat ka khat khandai arpo hang tu wong mewat pin kanriang ya ka jing bisha mut deban ai ka bisha ka bahok kum unong sinshar mewat nyu siliang khamat mewat bamsap nabaga ba bamsap ka pen matla no ya ka khamat jigi ba start bat ka pen kala dor ya ka tin jigi ba hok tang ya ka hok bat ya ka hok men shakri kata kain ka ba play uba mga mapingi shakri ugwa ya kita gi ba sin sharing i bagi ban long ndai ka lo ba snosi igini gi singi gi ba menta hangnong i yogi nong sin shar gi bam pe siliang khamat hangnong i yogi nong sin shar gi bam pen kan riang ya ka jigi bisha hangnong in yo kita gi nong sin shar gi bam bamsap Denmar kita kadau ngi hapan snoto ba ngi ki pat ba ngi linyar ngi yam namar le ngi yo ye kita ke nong sin sha ki ba snoto ya kata ka nong rim ka ba ublei ulapo aga sin sha ka khara kani ka por kani ka ba ublei ulapo bangin snoto khamba ye kani phile chieng puli ka sithi ka ba por utho shige nong kolosai le nong ka ban kong ka khot ka ba khan riu hantu pol wong kumno nabaha ula thawi ke paro ke ki bangila bani ke bangimla bani lake khet ke hima ka jing sinchar ka bor de ublei bo be bo renti de la ringila snothu yakini ngin sa sothu shai bo pleng ka kam sinchar ka kharar ka de ka kam ka ba kentang ka de ka sanjur ka jomplei bala ka don ka sinchar ka kharar ka ba khot pennum i ya ka pamsap bat bumbalong manta ki kam ki jam pintre kam kontrak ru jenjar gini gisngi nama la etre be tang ki brio ki badan ki be itu bahe lani ki badan senda jo minister lani atre hiu MLE minister gini gisngi piwat kam kontrak ru pimyo piwat kam supply ru pimyo nang ta pin khai du yong ru menta dan stang kita ki high level ki etre para bahe ang tu barit umyo kata gini gisin shar shiliang khama kabam sekolah mi ki pai ba kumno kin kamai kin kaji nang tapi apply kam sarkaru pina start kanu ladam dan ba itu bahe bahan myo don ke jingle siliang namar kata kadau lemda ngila banwanra e ga sinchar ka khadar ka buku kadon ka jing e ka ba kraw ka jing e ka ba kraw ka ap yegini ki khon ki kti gi jing la ringi la krishan school ka no la ringi ki ba start ki ba minat ka no ndrai ka ba yaki begini okam sarkar ka ba yaki namar balai katre ka bamsap lemda pidon pisa menta kam disu ka thungkam daga jing start kare daga bor pisa kibudon pisa kiyo ngingi ko man yeng persya ega bukum kata ngingi ko man kun persya ega bukum kata ngingi ko man wanra ega sinshar ka khadar ka bukoi ngi ko man rat yegani ka jingle shiliang khamat ngi ko man pen do yaga jing do naga longi ke long sem ke jing ngi ko man ile persya yaga bamsa kata ka diga thma ga jing yaga tangila tang daga sinshar ka khadar ka bukoi bagata ka sinshar ka khadar ka bukoi ka shong pat hangi ki pat pa ke kumnungi jit MLA kumnungi jit MDC bat kumnungi jit MP haga por ka bangi jit ken kalong ka badon kam ki pat ba baro shikata ha bangi jit no mi khamat teng jit ka jing snow bangi snow i baudi upahing ude kon khala ne u kon na ne u kor jat la ne ude parasnom ni ha ka jing snow la ni snow i ba u ya bi bahing jengau lawan songkai katre kata ka jing snow i kata ka jing snow bi o snow bi namar pangala kum sim pisa o nga snow pap pangala kum sim pisa hendrei kan mau la da pi jit yau priu namar bola ai pisa ya pi kam dei ka jing jit ka dei ka jing shathit te haba pila shathit
pinjam dau pinjam rengiu kalong beriu man beriu jongpi kan mau bau blei utau ya ka pertai baro kawa donaka manu bonong bagane ka sulong hikum ni ngi baro ngi bagane ka bau blei penlong ya gane ka pertai ula pulut gi baro la thau ki marat ula hukum mi ki marat ki baro badi ngi beriu udah thau kerpang amnei tambu si thau kerpang uburu yang ngi ka kerdan na pipuli na kasam ka bapra hang tu pinlap ka kerdan ka bakumnu ublei ubo yang aba dia pi ubo ya ka kerdan long briu ka jonga ka jopi tang hapok kendiat ya ublei udah ayu ka por pengin sensyari ka perthai baro bari ke beran hapok jongka larangi ngi dino tang sipo arpo jar per election lani san po jar lani wat silak ru kanau ngile penjam dau ngile penjam rengiu ya ladi teken ngin position habang ngila jam daw ngila rengkat kerdan begini ki merat ki plang ki sniang ki masi ki han mat kum ta ta ngila do no ya to kerdan breu ko play ula bu yang ni te kata kain kadai ke bangin hapan snotho ngem dai ban snow pap balai simpisa snow pap madon ki breu ki lui mo ladon ki bon ai pisah hayeng ban tap ni kata ka jing long lui ha ka jing snow ka ba pek ko kom perhat ani snow pap pi mau snow papi, dengan orang pi, lada pi tap ya ubriu, bapi ai pisai pi, pimlat nak kapap, pi pen scam ya kapap, pi pen scam ya kapap, ngan sapatai kita kapap, kapap pi pen scam. Lada hang ni apa, kani kesinong tongseng, ngakot iwi samlang ngong ali hang ni, hek kani kesilak tengkah kali bom yutai bosong tai, usim mi kata kesilak, ulai bom bay. Ula pen scam ya kapap bombreu hendai lalu ula kumsim ya taka silak dala po yang tai swabot bom oni ngan chu bom e ni breu film dau te em tre ulet no la galinti ula pelai jel dia na kapap bombreu ula pelai jel dia na kapap penia breu tenamar kata kapap iu ka bangi ngile habangi jit iki breu ki ai pisa per election kapap ka bangi ngile kalong bangila peniap ya ka lawai jongi khon gi kti gi jonga gi jongpi ki khon ki kti ki jonga ki phik kinum yo shu ya ka hok ka ba ki ben yo kum ki nong song snong nginum yo shu ya ka ta hok nam ta ka kot ka khia ka ba biang nginum yo shu ben yo ya ka ta hok ka puli ka dangli ngingim kwa kum ka party ba ki pat pa kin le yang lan hayeng jong emily ban pan bai dawai ban pan bai kot ban pan bai kia ngingi kwa baka sarkar kan penbiang ye ki jaga sumar si ki sinong ki tau ki jing bagi pat baka ka sarkar kan penbiang ye ki jaga puli lar ki jaga sumar ji ki dan ki dawai ki dan ki nurse ki dan ki doktor ki dan ki machine ki dan ki test nimdan kam bani sumar wat sar slo ndri menta ka jing sumar ka jila kambiang bon ngin hapan le gahati manu menta manong ban sene ai ki hospital ki dan shlong bon bamnot namar play ki hable gahati lada dei bagi jaga sumar ki biang hagan ga jela gi onnam tu ki patba satish po goti ngathai lada phi nyo ki longi ki long sem ki bale sumar se goti ki la bonba bale ki biang ki jaga sumar ta ba gam biang ga jaga sumar phile si goti motor phi ka baile ka bewan pilot ka por pilot ka pisa bat pilot ka jingdon ka jingem ga jupi ndai lada ka sarkar mata ka shime ga jingit kle kapun biang ki hospital ki jaga sumar nadu ki sub central hadu ki PC ki CC ki biang ki dawai ki biang ki nurse ki biang ki doktor ki don ki machine ki don ki test bat kor kom sumar ka biang abaga sarkar ka singkia hinnum don kam ban sinram ban yo ya ka kot ka kia malari ki school ki babah ki don ki school ka sarkar ka ai ka singsi ko biang hi ki noi kai Alabak ai ke jing si ko piang kala ban kring ki bri badan sap hikai begini be seka kam hikai menta bun ki briu kile seka kam hikai kalong tangga cekari tengen nangar bom don kam lai la kale kam hikai kitu ki badan sap ki bade ban ne ka kam hikai ki be seka wi pa ka kam ka kham biang jing si nak ta ngim la ban pat ki bri ki badan ka sap ka kam hikai alar ki kim don kini ki briu ki ha ka kam hikai ki badan sap ka jinjar bu khna un sta nangalama daladi nak mau don wei u pasak marjan u batai kot mu shisin batai ngam don kam shu ban kre ngale nge sto be bonang lit skul ndai uni pat u kham ji de kam hikai bale ji de kam hikai namar ba gajing siu karit pala
uhap ji ni ka kam ka bakam biang ka jing siu te ka chat ben riu ki khun samla polisi ki tu nong si ka dei e ba ngim yo i ki bakum kita ki beri ba blei ai ka sap namar u blei u ai hanga pi ya ka sap lala ka jong ka sap ma don gini ki bu sei ka sap par syakri pat ba ki don ki badan ka sap ha ka sports ki don ki badan ka sap kam ikai ki don ki badan ka sap ha halakan la ka sap u blei ai ngim la ban yo bar khat batlik ba gini ki sap ngi pen em yala ka jong ka jingim ngi kersan yala ka jong ka jingim te namar ta ko ki pat ba ngi ko akan ban pen sutu baga don kam yang a yepi ban long ki pat ba ki ba start ban jet no mi khmat ngi trua men gani habang iseng ya ka parti ngim sim yo alat ban sei baro ki candidate hagi Henry Potli ki constituency ngala ban sei tang khat pratli ki constituency ban pening ban nagi ki khat prang ila job southli murupat pa jong ka nongkrem jong ka maurin kneng jong ka maulai ba jong ka notchlong u la pai khmat ba la ailat ya ngi kom ka parti upai ba jong ki southli constituency ula kentat ya ka bor pisa ula jit ya ka nongrim ula jit ya ki nongelam ke ba kila ban shania bat ngila job southly ki constituency samut ki amli kai ka baca hadin ka election nadu bangi seng ya ka parti hadu menta ki patba ki yo i ngi bangi lek keleng ngim shong ngim thia ngi plutpor ban syakri yo patba namar ngila de banong ka por bangi seng ya ka parti ngim simla seng tang ban yele election ngim simla seng lani la thau ya ka parti tang ban yo khun election rengi seng bangin yeng ban yele nam ta ka jamri larga don kambingi ban kran assembly ngin kran ada dan kami ngi bangin mi ban khun chasrok ngin mi dai nama ta ki pai ba ki i ya ga VPP man la kasni haki kot khubor bat habangi ngi kran amde na ga puta ga jimen toy jong kita ki south league constituency ngi kran nam ta ga jimen toy jong ga jela nam ta ga jimen toy jong ga chat men riu bro ko we oh ka por bangi seng te ngi la sha kan no oh pi pai ba pi bit sing tu ki seng mi ki seng tit ki seng ki shumi tang ban pen men toy la di ndai men tau pai bau yo i baga VPP ka klemi tang ban pen men toy la di la da dei bangi mi tang bangin pen men toy li ki nong elam ngau president ramba jo ka parti ngala job sangut ngin pen stom kum ni keleng ngin shong no ngin ong pai ba pai te men ta te la long MLA te don por pi ban pelong meeting kum ni ban non sesnong jo pi ngan hak pet ya ga jinge constituency ngan hak ban ngan pun ki dau pengela banai ngan ban ngong don ki committee ngan hak le support Delhi ngan hak pe ngani nginum don por bani kundo bat pi ki pai ba re hadin mingi seng ina job bat ngi persang ban pendep ya ke ka bangi la kula man la koi pagoi ke parti ka bagi khon ni election ka don ki mat jingkular lani kita ka manifesto bagi orang ketin pareng ki kular sibun ki jingkular ya upat ba ngiru ngidon ki jingkular ki babon ya upat ba reng not banong ha kani kapor is ngo sarong le singala banong ki nong gershan jo ka voice of the people party ki ngo sarong empat dan ka weiru ka parti ha ka jela Meghalaya kabala ban penurlong ya ka wei ka mat jingkular tang hapo lai banai ka VPP tang hapo lai banai kala depan penorlong ya ka wain megi mat jingkular ki bakal kular haga por election ila depan kular yo pat ba balaru pat ba u ibit u ala dingi bangin dan ka sarkar ngin ye kun ban wanra ya ka jingpen kala ka bha thungkam igi hun samla ka jing snam arfu snam bodu nong igi samla jingi nadu bala pentri kam ya kata ka roster system ka thungkap thungjam nem takala phai biang ngelayo biang markat ju hapreng jungi bat kini ki para garu ke jingi nengi ngong em kadai belong kat kum ke jing don pat namar tang ni dawa badi bentung dek expert committee ngila sarkar kala de bentung kalau ong sisnam ngi ngila lek bani kendung yong em sisnam kalabun pelat hapon ru penai kum nu de balaban pendep ka sarkar ka knem pene abagi nong elam ji kilek be kendung ong em la da ka klor ngene kat balaban kloi kata ka de ke jingi khun ke jingi pada mga kreni kini kamat apo assembly chief minister wong lara pimpriang kilit cike yang kasiri ngi kremle cike yang kasiri ngi mi syasrok ngi plong ke jinga ki bat ngi syatngan kaseng ke plong ke jing syatngan kamdai ke besuk ban syatngan arspa arpuai kenta ko ki pat babi
bersyang sya tangan se tang sipau kenta long kumno kamni ke besok lemda kata ke jingmut ke scam lamdang idon kata kurkom perkat ke scam bangin ai ke jing syakri bangin kun nam tegi kun samla ke jing arspa apui kenta ngi sya tangan baka sorkar ka hapan pendem baka pen senutunan ingi kalau mdei tang mengi job ya ke sorkar baka sorkar ka pendem ndai ling baka ni ke jingeki kelawan raru ya ke dur ke itnat ya ke jat meneriu ke jingi kawai ke mengingi terang hakum kinong elam kalau ka jingi teli hapreng jongi kum ke jat meneriu idan sibun si parang lam nong kum ha ke jat meneriu kendriam upnar ubhoy war maram lengam ngide kawai ke jat meneriu ngisi asno kendriam upnar ubhoy war ude upat khasi baya ngide kawai ke jat meneriu khasi u kendriam ude khasi upnar ude khasi ubhoy ude khasi war ude khasi maram ude khasi ulengam ude khasi ngide kawai ke jat meneriu Hendrai hakini ki Islam ki babon la persyang ban wanra ega jing snow per dong per snong per tan o teng upanar snow bum desu khasi ubhoy snow bum desu khasi uarum desu ngidon bok ngilong ka jat beri ba babok bo play ulawan ra ya kita ki missionary bakin ai bat penio ingi ya ka ketin ka tek song apreng jingi ka ketin preng joga jat beri ka ketin sora kani ka ketin ka bang akren kam de ki jong khendriam kadai jong ka jat beriu ka tin preng jo ka jat beriu kaba boro ngi di menang uwaru di menang ni ka tin upraru di menang umaramu di menang ubhayu di menang kena bangi kenduk kum ni pet mentangi keranda ka tin preng jo ka jat beriu lebih keranda ka penar ni ka jingalang kanum penki ka teng ka pentulun ini ban keren naman ni ong tit ki sutu nam sutu banga keranda ka tin bangi